MLA ka West Shillong uba long ruh u Myntri barim jong ka sorkar jylla, u Bah Paul Lyngdoh, u la kyntait ïa ki jingkynnoh ba u lah ban ïakhun ïa ki election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong u snem 2028 da ka tiket jong ka National People's Party, NPP, da kaba u ong ba ka dang kloi palat ban kren ei ei halor kum kine ki jingma kiba lah ban jia. Haba jubab bad ka jingphuh samrkhie haba kylli shaphang ka jingkren beiñ, u nongthaw aiñ ka UDP u la ong ba ka don ka jingong ba wat shi taïew ka long kaba slem ha ka saiñ pyrthei, bad u la bynrap ba lada kheiñ ha ki taïew ki dang don bun ki jaka shuwa jong u snem 2028. U la ong biang ba ka long kaba dang kloi palat ïa u ban kren halor kane ka kam. Halor ka jingshah weng noh jong u dang shen na ka kynhun myntri jong ka sorkar jylla, u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ym don ei ei kaba shimet shaphang ka rai, da kaba batai ïa kum shi bynta jong ka rukom treikam jong ka saiñ pyrthei bad ka sorkar jylla. U la pynpaw ruh ba um don jingtip lypa ba un sa shah bujli kum u myntri.